Shpotli ki an haka jingim breu kaba kong nongialeh udai bandan. Ngej pat shania halade. Anai anu jor il de bat ki way. Namar kasni bat bunai ki tingshan haka jong kabo. Wat pen kuslai ilade niki daw ki barim. Man ka klimat haka jingim kade ka klimat jong ka jingim. Be shala ka jong ka thom bat wat kan ran de. Kyar ni ke musliu naba ka jingim ka lim ko de. Pan kelu yel de ni ki kuslai bat na ka jingmot ke pasni. Wat bishi, wat sa. Em da jingim kaba shisur shidur kaba klem pen thobri ay ki way. Long shilor ban tor shukran, yo bisa haga jo bajaga.